Ameli ka Nongpoh ubak middle bonds lembar Mla Mdc ubak balajir rani. Ha ka sini kong jong ka khat khandai tadi unai tung kelali Kynduh yo menteri rang ba ka jela ukurat kesang ma ban pen pa ho baki kwa ban thau no ya ka C&Rd block ha Umden. Kani ka jing Kynduh jong ki admut kinang dalam kongres ya menteri rang ba ka jela kalong halor ka jing baki pai ba jong ka riboy district lembar ka Nongpoh ke Kynduh jing ubak middle bonds ha bakran ba lap thai khubor ulong ba ka dan kam kirki banyo ya C&Rd block ha Umden bat ulong ru ba ka umling C&Rd block kade ka wei ni ki block berimtam riboy district bat ka block ka bahetam hadu menta menem mereka sini hari jing dan kan di MDC Badan Burong ini bahwa kita ini dia bagi Kynduh ya Chief Minister Badan Burong ban pensngo ya ki jing dan kam ki ba kirki ki bedi hepok Nongpoh potensi kawan kong kalong ha ka bedi ban penjan ya ki sakri ban upai ba kumala ban sotu menta ka jing dan kam ban yo na ka C&Rd block ba semai di hapok potensi jung ni lakerpa ya Chief Minister Badan Burong na gabanta ban create dan ya ban pemik semai ya ka Umden C&Rd block ka ba semai kaban sia na ka umling C&Rd block ka bangidan Burong sekretar maka umling C&Rd block kadega block ka bala he mas bat kadega block ka bala seng na do ka arpulai tarik jong ubenai Jun jong senam khandai spa ka we bat ka umling C&Rd block ka kentup ya ki arspa arbondril belik snong ka kentup ya ki khatsan hajar tam ki longhing bat ka kentup ru ya ki phapui hajar mut ki nong chong snong te kadi ki we na ki C&Rd block ki belah he ha bala dangin pet menta hari hoi district hi na ki C&Rd block menta ka umling C&Rd block kadai ka belah he tam bat ka sorkar kadai ban phaipat ban pensuk ki phaipat na ka benta ban yo ki sakri ka bakham hajan ban pensuk de na takadau na kaliang midungi kum ginong mikma ya bat nam ta ban pensuk ki phaipat hamtam ki bedai sathayung det nila dawa badai ban thungno ban kriet ya ka ya ka Umden C&Rd block ka batmai ban pensuk ya ki phaipat na saksinong midungi susu na lor jong kani ka benta ka baar ka bangyakren kalong ha ka bedai bat kajing pentrikam no kloi ya ka trauma center apo Nongpoh bat ka bedai bat ka GNM nursing school apo pahang sim kini kita ki artli ki isu ki badan kam ha bat ka telah ke pokok ke ha ka ba na kaliang ke sorkar na ka dau jong jingwan jong ka pham jong covid handai kim chamla ban pun urlong adu mentah kumpang ngilala ban budin na ka pot ngala jebut din bagan ke MCH hospital hapo umran kadai ban penlong no ka covid hospital hari boy kata jing dawa jing ibu ketulang madam si ban penstet no itu bagi ribu district kadai ban yo no covid hospital kata kadai umran bat kata ka jaka kadai ke MCH hospital kemudian mentah hadin mengilayo ke MCH hospital ka covid hospital ngin salah ban pentrikam ban perlong fungsional ya kani ka trauma center kemudian hospital Nongpoh ban pensuk ya kino kam kijak aksiden kijak kino kijak suksi apa national highway marka Nongpoh kemudian hapeng jongka Meghalaya bakal kani ka Shillong bat ka Guwahati kino kijak aksiden ki bobun ki badan aku kan long kijak Sumar ka Sumar ka bangila panira hagejuk kopot ya Riboy district ke borok koi kani ke GNM nursing school ketika man hikai di nos kalong ka badan kam hadu kata maka tangi kuat ba ka sorkar kan simkia nok loy badai ban pun urlong badai ban pentrikam nok loy ya kan ka GNM nursing school na lor kan long ke hikai na taki ban penmi ginos kan long ru ban yo kam yo jam ki kini ki khun samla kan the chenrong jongi kan la ban yo ke ka pole ba tham hajat be kan tham pensuk iki ban yo ya kini kam jam satu isu ko ban yai kren bat ya honorable chief minister kade halor ka be dei ban kani ka Nongpoh Umden Sonopur road kibali kani kalong crucial bahana kaliang jungi ku pinung khmat isim khia namar ba kani ka Nongpoh Umden Sonopur road ka serve road kum ka border road kasdang na Nongpoh opoi Umden kale chadu cha Sonopur bat ba kani ka border bat kami kali bat Assam ka don kumba lai pusan hadu 100 kilometer kade ka badon bordering bat ka Assam tengi kuat bakani ka projek kadai ka bala penang ka second phase jom kani ka MITP ka ba funded na ka World Bank ni kuat bakan kan long ploy no kat bala nang ba ka jing mentoy na ta ki pat ba nong chok nong bakani ka Nongpoh Umden Sonopur road kan urlong no ploy ka bala
Bakin mentol kipat pak ke bersis pak lai pusan telegisno. Bat kabar kalau bahkan sebru kumbaniada ya uput usam jong gejela ke jong ini. Balingi banhia bahkan eksurok ke bandung kloy ke halor ke nongriu ya. Marugane ke surok marmenta kumala pan suthu ke jela jong ini ke megelia berkasam ke dorona ke lenti. Banekran berpenbek yo uput usam. Ikwa baniada ke Kynduh ke siap ke jong ini ke ni ke benta ke rau ha ke banginla ban pun urlong da ke bangindon infrastruktur kabala bende ginti singkir kala bende ki school kala bende ki indoor bar kala bende ki footpath ki bagian ni don hakim border ki jungi nang bangila baniada yang pun usam jungi tikini ki dikatokan ni kelimat ki bilang iyo ban ya keren bagi Chief Minister badan burung ban ngi scam ba nakaliang ke jong ka sorta ka sengap ki jengkut ki jeng nam jungi kenang ini yo ban pentrun nam ta karoi ke para mo